Hello viewers, ngai Shan Swear. Pediang sumbai vi sa isin patch kani ka channel. Di kumba filai iladan gi babu hijing keling to. Kibun gi briu gi balabu lagi jong hijing keling to ki bangan jubab drai ngam pat yo lut. Tegawai ke jingkeli ka banga jiyo ba. Na ka ba penmi ini video ngi ke comments to kalong syapang ka jingpen baptism. Lani ka baptism. Manilek mentaban jubab ya kawai nak jingkeli kidan bun ki jingkeli tangba ai syak ban ngang anong ifi ngan ya jubab syai kani kawai ka jingkeli bat ngan sapen mi pat ki gitu giwai ki jubab halor gitu ki jingkeli filabu kawai ka jingkeli ha bai dai bat ka jingpen baptism ka banga juyok ba tolong how to long ban pen baptis arsin ta kawai ka jingkeli dai viewers pi kwa banganget ki ya terang bah banyak snow kata di syakali nak kapor piang ba long ne em ban pen baptis arsin tong ini pet nak katin jong belai ma akwa ban jubab ya fi nak katin jong belai bat ngam kwa ban jubab nak ai ka ba kadan nak khli jong beriu ni nak jing start beriu roi ka ai ka bo mensim belai open pau hakatin jong khnang bangin ya syai tang ka bakai ka bangile kinum long na shabar ka tin jong blai andrai am ka basyupen kesan da ubrio na marba lada kadan ka jing shau blai kadai ka mon la lut jong fi ka ba fin pediang na fin kentat wat ublai ru penbor ubrio wa ya ka tin rai ka shang hau brio bun ko ngu ne un kentat di tong ini let pat syaka jubab jong ani tin jong blai ni puli shwa naka Shiti ke Ephesus upol tho shigi shiti ke Ephesus ka upol tho shigi nong Ephesus sakal nong ka basaw kat khat ka ba san kong gumni ngap mama kong uwei utrai kawai ka jinget kawai ka jing pen baptis ngap ba uwei utrai kawai ka jinget kawai ka jing pen baptis bun sin gibriu gibashem ya kani kat khat yang bakadan tang kawai ka jingpen baptis bat dan kam banle tang sisien bat mlong syu banle arsin pi tin rengan pensyai fi ni hakaktin parang ko ang one faith one lord one baptism kana one faith one lord one baptism hang ni ka kentin ka tho kawai ka jingpen baptis ka kam tho sisien ka jingpen baptis pi kawai ka jing pen baptis kaya per hapadang sisien ka jing baptis sisien na arsin na laisien mo hanroi hangni ko ang kawai dikai kawai kadan tang kawai ka jing pen baptis makata ka jing pen baptis rung anang ifi ka badan tang kawai kadai banle kat kum ka tin jong blai kadai bandan kat kum ka tin jong blai di banle ka kat kum ka tin jong blai di hangni khamang sisien lada ong sisien dah ini sengau tu ndrek ong kawai ka jing baptis lani hak bible parang da filet ru ong one faith one lord one baptism come on once see come on once baptism ong one baptism see anong to nganai nuksan ifi one faith yang kawai ka jinget let's see menchua hilanget ha kiwai pat kiblai kibamdai ublai jong ka bible hatu dang long ifi ba finget biang sisien hot dang long na khamong tang sisien rong kawai ka jinget te pihak wan syakata ka jinget ka badai shisha bad haba filawan ya kata ka jinget ka bisya pihak i no e gitu gi jinget ki bamdai mcho wat la filanget arsin laisien tentang filanget akaspa tentang ka jinget jong figa dan hakiwai pak kiblai ho kaspa hari kawai ka blai ti kumta kum juru ka baptism long ne ban pen baptis arsin ho dang long lada ka jing pen baptis jong fi menchua kam shim long kat kum tin jong blai te lada kala dai kat kum tin jong blai ba file dan kam shu ban le arsin ya kan ngap pencha ini pet how to dan em naki apostol iba pen baptis arsin manong fi wa apostol Paul open baptis ya kibriu arsin
kaba le mu kadai sasisin pat nrei kadan pat bakila daplet church ka jing baptist nrei apostol Paul pen baptist biang yaki sasisin to yalet bat nga na ki kam ki apostol kalnong kabakhat khandai fin i hang ni an kan shai fi kalnong kabakhat khandai yalet bat nga shi ki kam ki apostol kalnong kabakhat khandai ya plit lang di Bible lah fikwa lah ni filak ban pet hadian ru waju hi ni pet anadu kal nong ka banding kong hadu khat kabasan tong ni pet akam ki apostol kal nong bakhat khandai khat ka banding kong hadu kabasan ti kala jaman bau Apolos udan hakoren bau Paul andaula let lengba ya kita kipang kibasanang ulawan sa Ephesus bat ula Syam yaki balong senran bat ula keli yaki pila pedang em ya umen sim bakhut manba filanget bat kila yatu hau em ngim syam layo sngow wat lada ladan em umen sim bakhut balai anda kum tahu la keli yaki haka 80 la pen baptis yapi kita kila yatu ha ka jing pen baptis u Yohanes khat ka basa wang tiu Paul ulaang u Yohanes u pen baptis da ka jing pen baptis ka jing kela ka bamut udaang ha upat ba kidai banget ha uta uban sawan hadin jong u kata hau Jisu khat basan anda kila yo snow ti yakani la pen baptis yaki haka kertang utra Jisu ya so ti kai ka bajah ni haka kam ki apostol kal nang bakhat khandai ke itu untuk bagi tu gi banget jadi gi senran la itu bagi gi senran ti ki kendu yo Paul kuli ki pila yo pedang em yo men sim bakhut man ba fila anget ki gila itu yang em ngimpat simila yo snow ba laudan em men sim bakhut tu Paul la kali banyak ki wang hai telapan baptis fi ki ong haka jing pen baptis how Yohanes yau tauban how tauban sawan mat haka kerteng jong Jesus Christ kan mau kan ka jing pen baptis how Yohanes nang pen baptis u Jisu umpat yap lah kan por umpat la mi pat umpat la dap mi pat umpat yap ndri habau Paul uliak menu ya gitu ki bela adap pen baptis yang open baptis yang ki sa sisin pat haka kerteng jong Jesus Christ how tau Jesus Christ ubala dap yap belatap bat balami pat. Okay? Ulek biang sasisin. Pat kani gajing baptis Yohanes kata. Rai ulek biang sasisin. Nlap mot kadan arsin. Di kai gajing menta kai kanong rempat ban pen baptis. Okay? Hatu dan kam ban le arsin laisin sausin em. Manong ifi lada kala dai ka bashisha dan kam ban le tang sisin. Di kaipat kata ka jing pen baptis ka bashisha manong ifi di yai syak bat nga manong ifi ngan sa pen mi pat ki video ngan sa pen nang kren syuk kai kata ka jing pen baptis ka bashisha manong ifi ka jing kali mentang ajuba baik ya kai long ne man pen baptis arsin mo ka jubab janga ka ong long lada ka jing pen baptis jong fi menchua kampat long kat kum khtin jong ubelai di ya kata ngalak pensyai la da fikwa wan tip syuk kai ka jing pen baptis basya nang yai pek ki video nang yai subscribe like share nang tangan sa pen mi pat hagawai ka video kai ka jing pen baptis ka basisha di tidan ru ki bakali yang ki ong kumno utu u nong pop ha ka ding pna am shim la pen baptis yu ong tu nang pop hakading pna am shim la pen baptis yu bat kishim na kata ki ong ba mdadan kam than gajing pen baptis kam dan ai hal bat gajing penim dia kata ka video ya kata ka jingkeli jong piru ngan sa pen mi pat hakawai ka por di nang ai tu notification button ru ngan pen shai fi da fikwa da snap ha ngan sa share susu gi video finang kham shai susu kanang ba kanum jorong ngan pen kot na ni na menta ka buram jong blai
nga ai ngo e ne por khum lei shibon